Kalimpung Yakob balapenlong da kalamati Social and Cultural Organization hagasni thok dieng bat sni sajan kalapin kindet lut ya baro namar omdan satya ki bala banget bagi dang don bun ki hebret bat ki samla puli ki bapintibet yalade ha ki jingrwai tynrai bat ki jingitho khana puriskam ki badai ki jing sarong ya ka jat ben riu khasi. Hagani ka Limpung Yakob jang ki school balatip kum ka Mawlai Inter School la sakhi ya ka jing Yakob ka ba shongshit bha da ka jingwan shim benta shit ham da bon ki school ki balapin ya ka jing tibet bat ka jing pen khre bha jongki. Kumta haga jing Yakob ka ba pen shongshit ya ki nongpit kai ka Mawlai Presbyterian Higher Secondary School kalara ya ka namla do ha ka Yakob rai tynrai katba ya ka kerdan ka baar layo bankhur da ka Sacred Heart Girls Higher Secondary School bat buat ha ka kerdan balai pat da ka Makwin Secondary School. Kalamati Social and Cultural Organization kalapinlong yakani ka Yakob rai tynrai jang ki school Mawlai bankin mau buram ya i Dr. Hamar babiang Kharlukhi bam kwai hadwar ublei ibalalong uwei na ki rangba ubalano sinyang ya ki jingrwai tynrai. Yakini ki program la yarap pisaru da ka sarkar jala hapo jang ka CMYD scheme jang usnam 8,000 saw 8,000 lingba ka office jang ka Deputy Commissioner East Khasi Hills District. Ikongsan hagani ka Yakob rai tynrai jang ka Lamati Social and Cultural Organization ilong ikong silbi pasa Padma Shri bat ki nong bishar ki kintop ye iba pernai mar benyang ba her lambok war bat iba Desmond Rimaki sun ki kaitor bapau nam bha jong ka jala. Habada
ka trophy ringkat bat ka check. Congratulations, Sacred Heart girls. Aga jing thapti ka bajam na ka banta ka school ka bajab bakata ka di ka Mawlai Presbyterian High Secondary School. Ka jing temu ka ba kani ka organisation kaldan kalong damal bangi kwa kumbalong I Juliana mene ka motu ka jongi kalong bangin kwa bangin penne pensa ya lagi jong la kalong ya ka culture ka jongi la kalong ya ka lariti kata kani ka ka ba ngi kwa ngislang ya kani ka program ka jongi da ka bang ngislang ningkong ya kani ka program ka ba menta bat ka ba menin ngila penlong menin ngadap ban pelong ya ka storytelling lani ka folk tale narrating competition jong ki khana school Mawlai harian katang ngila pelong ru saya ka workshop halor ka bioengineering ngadap pelong menin bat menta ka kenti ngi pelong saya kani ka traditional singing competition jong ki school ki Mawlai lesi lada kani ka mon ko jong ublay bat ada ka don kilat kilenti la shams nem lesi ngila ban kham pelong dak ki ba kham he ngila ban kun thop ru ya ki school kiba hak hapsor lani kiba marjan ba kasino Mawlai balik sila da kadai ke ba kaban bah ngila ban kentup ya ki school kiba wat hak no ba silong kata kadai ke ba ngitmu namar bang ngisngo thu ba mapi ki hep kiba ki khana school pidei ka lawai ka jongi baro Kalamati Social and Cultural Organization hagas ngit ho dieng kala penlong ru ya ka Yakob ya thok khana puriskam bat ka workshop ya ki khana school halor ka bioengineering bat ki dan hado shipau tali ki school na Mawlai ki balawan ya shimbenta hakini ki program Haka Yakob ya thok khana puriskam bala ai nam haka kerteng I Dr. Perlok Lamare bam kwai hadwar ublei o reward dot rong jong ka Mawlai Presbyterian School ule yo ya ka kerdan ka peningkong I ai hun me ya ka khongwar bat usaman nongmer mukhem na ka school mekwin kilawan haka kerdan ka baar bat ka balai Ukongsan hakani ka Yakob ya thok khana puriskam ulong ubabu Chesterfield Khongwer unong hikai khasi bala shongthat jong ka St Edmunds College bat bala longru ukaitor bat melung bapau bha jong ka jela ladan langru uba Kevin Conrad Shulai ukhun rangba jong I Dr. Perlok Lamare kom usembut kongsan bat ki nong bishar ki long I Dr. Naomi C. Nonglat Associate Professor ka St. Mary's College uba Joshua Ranja Assistant Professor ka St. Mary's College bat uba Mervyn Jude mukhem uting shop bat ukaitor bapau jong ka jela Kawin ka jing itu kana kabangan itu shapi kabangan shim nakakad jang EW dakar kalong shapang kakshai senapani. Patnrai shua pangan pensngau shapi ngashkwa banyak tu kan dia badan ki baang baka kentian senapani ka dikatian ka dakar kabamut ka ksiar. Bala ai kerteng kam taru an makalong kakshai kaba I tenat bat kabala kering ki babon ki nengyat kai perthai. Bat Henry, hakacing perkat ukasi pat udon laka jong ka khana tempang bat kaba pensung su jer bat pensung su pieng ban yaki basngap. Tu mentangin nya sngap no spor bangin pelejing mut no halor kani ka khana ka ksyat senapani. Loong baha kawe kapor kat badang yeng rasong ka himau basan nong se. La don way ubania ubakas nong try jong u kadena umulang bat ka tengah jong u kadena kentus nyang. Laong begini ki em dakata kacing em ka basuk ka basan pat ka bapahu apahai. Hanrei kane kacing em basuk basan jengki bat papahu apahai kam syam lanet slam. Bala batat jbor no dak desman bakadu jong beriu kata di kacing yap. Laong bahatian kane ka tengah jong bania kala kai wei khon kan thei kala khalat no nakani ka perthei. Namar bakam don ki kor ki jat ki bahayang bahasam. Kum tahu ni aku paho prino ya ita iklong pat ula cer kerteng roi I dakasona minna kasngi nganya thu khana e phi sapang ukwai utempo kasun bat udumasla min hindai kulong habaga perthai kadang lung habaga minsim sngo hun ka minsim le bha kelyang kadang long da ka jingsida palai suda ladan ka wei kisnong ka badet ka bakar teng ka rang jurwet ladan arngot ki brio ki baya I them minsim uwei ubayo ba em bat uwei ubadograi toy
ka kerteng jong ubarius pa kalong unik mahajan bat ka kerteng jong ubaduk pat kalong using raitai. Unik mahajan upahu upahai udap ubyang lakaja kalenta lakaja kajinta lakakup kasem hinrei using raitai bat ka lakpan kiba pli ki tracy tom bat ki trut ya kamau kadieng tang banyo bamja kendien. Penban ubarius pa ibenya la ulok baduk bat ubaduk ru pihun anut ya la ulok. Baro alyang kisngau thu la ka kerdan hinrei ka jingiet ka telap bat ka tap serdo lang yaki. Haka workshop jang ka bio engineering pat lawan ban ai jing hikai ya ki khana school halor ka jingshna ya ki jingking jiri de iba morning star khong thau uwei na ki karikor betibet tam jang ka ne ka liang bat ki moderator ne inong penya ya ka ni ka workshop ide ikong iban kentiu mauri chief editor ka forefront media. Ya kini ka workshop la ainam haka kerteng jong MP ka Shillong parliamentary ibala khlap no haka khatkhandai tarik rumpang I Dr. Ricky AJ Singkon bad ukong san haka ni ka workshop udehu MLA ka Mawlai uba Bright Star Well Marbanyang bad isimbur kong san pat ide ipara jong Dr. Ricky Dr. Wan Dinisha Taryang ibalong ru inong hikai economics jong ka school ba nihu. Kerang berpentip kalau ba kini kiji kedai kiba ladan di hajar senem mensyua. Kasnong jengah kedai senong bon tam kiji kenjiri. Hapa ka state jengi ngilak ya ban dokumen lengba ka foundation ke bangadan kemba spa lai po lai plus kiji kenjiri. Spa lai po lai plus. Kantam kena dan ke quiz lesha di pilih interview. Kin sekali have you heard about kenjiri? Di pilih mana hoi. Kanut lagi dan pok state jengi dan spa lai po tam. Di link ba kani kalau ngi ai ki internship kena ngiran kena na Cornell University na Yale University na Munich University ki bon ban yarap yangi but de link ba kini kena ki bon internship ngi la ban map baru khot kini ki jingri but ngiran kwa ba ban sang sibun ban explore sibun makidang don te hangni nga tho ki kita ki jingking jiri te ladon jumpai tu kendiat tynrai ban shortcut kalau ba kini kita ki jingking ki balatan lapun mandur dak ki jong tu ding jiri hati sesnong jengi ang ujri bamon makidan lagi jong ki snong ki ba ai kerteng ujri ba jiri pena mo hang thi ha jongi ngi ai kerteng ujri bamon te latanya ki hak tedur ba kin longkum ki jingking ban yat na silyang ka wa te kede ki ba ai jiskan ki ba ai ka safety ngi kamtam haka por liur ba ngi sathe ka jaka bangi song isa kede jaka ke ba long them ki bon ki riat ki lho ki riat ki ram te mo piji hikot khabor mentam ngi le bon jing tuwa te kini kede ki ba yarap ngi ban ai jiskan ngi la ban yat na ko jaka skoi pat